Blay pibaro ngibyang sobhay pi syakatup khobor menta ka janmit. Shabain pai shi khobor nginipit choy ki mat ki bakongsan. Pensyai UMP ka Shillong uba Riki J Singkon halor ka jingsong thu bakla hakabaya day bat kamang tingka ka ba arspa khandai phoklur balamang ban maramot ya ka surok ba National Highway 6. Kintu MLA ka BJP uba Sanbor Shulai yaki dorbarshnong bakin pintikna baki nongtre bella bawan na barjala baki day banbiang ikikot isla. Play UMLA ka nongpo uba Merilbon Siim yaka Boy Veterinary Clinic ulakren ru syapang kayo kamyo jam ki samla. Sedang ka Meghalaya Youth League Arhajar Arhusau ha West Khasi Hills District. Kikubor kibabnya. UMP na Shillong uba Riki J Singkon ula pensyai bakadon ka jingis ngothu bakla hakabaya day bat kamang tingka ka ba arspa kindai phoklur ban maramot ya ka surok ba National Highway 6 bat kaseng VPP kamkwa halor kani ka scheme. Uba Singkon ula pinpau ba ula dep ban pha ya ka shithi sha menteri katnat road transport and highways ka sarkar pedeng unitin Gadkari ubala pintip baka sarkar India keladap banmang ya kini kepisa ke ba arspa kendai phoklur ula kubur ba kamla banlong banyo ya kini kamang tingka tang hapo arsngi balapha ya ka shithi Henry ka sarkar jilla kalapin songthu kalas ngothu bakla ya kini kalai tarik minister khot ko bani kendo bat kuntu harga jinga kren songthu ba kadon kata kapisa kawai ka arspa klur nagam taga sulok kabala sanction pat kendai phok klur pat kaba pat la approve tang pat sanction kata ka bagi kren maki pat sha wei ni kiki nong tho khot kubor correspondent ngai tho taga ta tega sa taga ta tega basa pat te lai ni kre ka jing sothu bakla jom ka sarkar ya kaba way to monto kubol se tho kabang kamshim don gajing kren jonga but laso ba shwa bagin kren ke ngiri banda undun kam ya kata kabol sutho kabol perkat amar kabam ha hi banlong batang highway shithi ka shisngi ka sgi bolot banyo no tu tala si banlong UMLA kaseng BJP na South Shillong uba Sanbor Shulai ula kentu yaki dorbarshnong baki day ban pintikna babaro kinong tre bella kibawan na kiwe ki jilla yaki belawan yalam de ki contractor baki day bandon yaki kot kisla ki babyang habayakren shikilat pathai khubor ula banjur ba kinong tre bella kibawan na barjilla ki bandon ya ka labor license Dangshan ke jilla kasakhi ya kajing khendra jangki seng bhalang nakapor shakapor haki jaka baladon ki nongtre balashna daki nongtre bela na barjala ki balakam baki lalap daki hajar ngut ki nongtre bela kimshim ladon yi kot kisla ki babyang even the NGOs also they have stated clearly those who possess the valid documents like laboration all there is no problem. We are also concerned for those who are not having any proper documents. So from the part as an MLA, I request through the Dorbarchong, I request the Dorbarchong, the local NGOs, to ensure that the contractors, while bringing the laborers from outside, to ensure that they should have valid documents like labor license. UMLA ka BJP na South Shillong uba Sanbor Shulai hinin kasngi ulapin bna balatmu banwan ra eki hindriu tili ki project pinroy haka constituency jong u ulakren yakani hadin baladap banbu ya umau nongrim bante yakini ki project kampinroy nakabenta ka snem 8000 arpholai hadu 8000 arphosau yakabala beitingka daka North Eastern Council katnat Public Works bat katnat Urban Affairs kabakot haduk khat ndriu klur arlak prapholai hajar hinyo spa khandai phon driu tingka ulapin pau ki jing songu ikibriu ki bala ai sngo bhai ka jaka banshna surok
Ulapan shlori kitrai jaka ba kinyai beteng ban ai jing kershan ya kum kini kisin jam ban ai jing mentoy ya ke imlang sa lang barok kawe. 83,796 funded by the NEC donor department through the central scheme for construction of cultural center of the Khasi rewrite Laban at Upper Kanjistries Shillong for 10 crores, and the remaining construction of roads, aqueduct, drainage system, PUD roads, link roads, sanction under SPA, PUD road for an urban affairs department for an amount of rupees 6 crore 2,83,793. UMLA kanongpo ulaple ya kabhoy veterinary clinic da kababanjur halor ka jingyo kam yo jam jongki samla bat ka jing mentoy ban yo pha sumari kimrat ha ka district barok kawe. UMLA ka seng UDP na nongpo constituency uba Miralbon CM ulaple ka bhoy veterinary clinic ha paham so 3 ha ka jing don ringkat jong I Dr. S Ras CM bat kiwe ki he ki han. Hakajing kren jong uba sim ulapen pau ye kajing kemen halor kajing shim khya jong ki samla ka than ban ple ki lat ki kam ai jam ulapen pau ye kajing don kam jong ka jaka sumar dak bakdo bakan pen yo ya kajing sumar ka bhatam ye kimrat bat kan ai jing mento ye ka district barok kawe sengi kam la jong what happening in the neighborhood di penduduk hampir yang jumpi gitu ni. Klinik ya kepala ini mana kesini. Nama kerjaan berong kalau jadi kerku na kabenta I nong jong ka riwoi berokoi batka sor nompo berokoi. Lapinlong ya ka program pinsothu bakarpang da ka District Legal Services Authority West Jantia Hills District ha conference hall jong ka district bat session courts kletershi ka program pinsothu bakarpang ka lapinlet jingmut ha ka bayade bat ka jingeda ya ka maryang khamtam e ka bayade bat ka jabo jaban ka betili hakani ka jingelang lasam e ki check shaki shispa saupo saungut ki briu ki badai hok banyo hadien ka jing pen bed yaki mukot duma shim jaka da ukongsan bat ki we ki riu pau khmat Lapinlong ya ka legal awareness program bashisngi halor ka nalsa ki jing shakri ki bedai bat ka an nakbenta kitu ki belakirni ha ki jing di drop bat ka jing pindu jat yu drop Kajing shakri kabayade bat ki khinna ki bahab hapo kaan Protection of Children from Sexual Offences Act 2004 hakashnong lat ring o kabahab hapo ka sora Civil Subdivision hakani ka program la donru ka jingyat pat ba balai shimbenta de ki samla pule bat ka jingkren de ki riu shampang halor ka phang free legal aid and services kanalsa iwe san iwe not helpline ka jingdi drop ka an ka bayday bat ka jingkerni drok bat ka jing penshitom bat ka an pokso act 2004 ki kamrunar bat ka jing penshitom kinong shongshnong ka kinshi maulangreng ka bahap hapo ka mauthar rashan block kilamat ya ka jing e na ka jinglet jingwan jongka na ka surok ba shalong namar ka jing dhengkali ka bajur ya ka balami nakadaw jong ka jing pinlong ya ka jing kop khwai dok kha bala pinlong hinin kasngi kani ka jing dheng kali kalawan ra jing e yikinong let nong wan namar kani ka jing kop kalakhring ya bon kinong khwai ki bawan hakani ka jaka ka badon harut ka surok ba shalong nongston Kaseng Hinyotrap Youth Council HYC Mauthat Rashan Circle hapo kajingalam jong President Shembor Langrin kalayo kurop ikidrok bat kithernia inject na uweu samla nakashnong kabadon hajan ka Mauthat Rashan ya uniu samla lapha no shaka rehabilitation center ka HYC kalakentu ikinong penyat shnong bekidei banlong ki bapet perman hakabayade bat udrok Nipa kaniga kubor pat Saka sorkar khamtam ka police department. Ba omdei ban le kam kai lani omdei ban kengsting. Ya ka jingma jong ni drop.
Ni benar ho hapo East Khasi district hapo West Khasi district bat ki bantai ki ba per jong district. Ka jingjelai jong nu drop ka serkai haduk kata-kata. Palengba ka jinyak inti jong ka seng. Ilalap sibun ki jaka ki ba nu drop nu serkai. Kasinjuk ki rang bakur kari Bhoi district kalajit ikinongkit kam bethamai ha ka jing rakhe ka ba thumu ban pinne pinsa ya ka jing atli happening ki jat ba pher ki badon hari Bhoi district. Bat ban pinne pinsa ya ka jing long kerpang bat kariti dustur jongki. Ya ka jing pins kem lalong ha kasngi sat jan haying dorbar jong kashnong yo maulong. Kini kinongkit kam ki bedang syudap jit thamai ki kintup ya uba RR kinsai makdo kum u president uba coming mersing bat ka Chandra nongse kum ka vice president uba Rudolf Bon Makri kum u secretary na lor ki weipat. Kanyang gajinggan kam kebahatuk ketak kota bantek song ia kilongkur menjaj nak benta mentenim ia kejaj riu lembang riti gidistur kebangi julet. Ini kerpa dia ki lur baro rutin don ki darbar ko kilongkur gijungki bat rutinnya snok tilang mat kaneka central body gijungi lembang Bhoi district. Ka Meghalaya Youth League 2000 husau kalapin long ka Meghalaya Football Association. Kelas dang West Khasi Hills District nakabenta ki khana shinrang ki bahapo ka khatsau bat khan riusnem karta. Hakajing ile kai jong ki bahapo khatsau snem ka kinhon ile kai jong ka Nongston District Sports Association ka bayle kai halaka jong ka madan kalapin pinlim no ya ka Eastern Border Sports Association dahnyo ko lanot. Hakajing ile kai jong ki bahapo khan riusnem ka kinhon ile kai jong ka NDSA kalayay beteng ya ka jing job. Da ka pinlim ya ka Eastern Border Sports Association da Henriu la iwe. Mintapat ngini pet ka jing long jing man ka sun beneng. Ka jing shit ka long 4.0 degree Celsius bat ka jing kriat ka long khat pra degree Celsius. Kajing skam ka hau kalong kendai po ar nakashi spa men step bat nyo po way nakashi spa janmit. Kandon kajing hap slap bamalumala habun ki jaka. Shaban poy shakabukut jong katup kubor ngini pet biang sashisi kimat ki bukongsan. Pinshai UMP ka Shillong uba Ricky J. Singkon halo kajing sungtu bakla hakabayade bat kamang tingka ka ba ar spa kendai po klur balamang ban maramot iya ka surok ba National Highway 6. Kintu UMLA ka BJP uba Sanbor Shilai iki dorbar shnong bakin pintik na bakinong 3 billa bawan na barjilla bakiriban biang iti kisla. Le UMLA ka nongpo uba Merilbon CM ya ka Bhoi Veterinary Clinic ulakren ru shapang kayo kamyo jam kisamla. Sedang ka Meghalaya Youth League 2000 husau West Khasi Hills District. Ti parlok kat tu nila poy siya bukod jong kutub kubor jingi minta ka janmit haduk bing nation biang la syai kasngi kublay.